Da ka jingyai budin bat ka jing tresitom jong ki khun samla ka dong downgate hanong po Riboy district menta ka siteng mit ki ne ki khun samla ki la yo ban kem ya saungut ki nong di drugs kan thup de ki buwan thiet bat khayi yaw teu jing di ba pen buaj u ba ke imlang salang kai khun persya ban pendu ja yau. Hakaban nengkong layo ban kam tang yo wei na pedeng jong kita ki ba persyang ban di drugs bat marmar kila pentip no sya ki bor pulit jong ka nong po police station bat adin ka jingwan po jong ki bor pulit da ka jing start jong ki pulit bat kini ki khun samla habagi customer jong uneu ba kila yo ban kam nengkong ki phun yo na ka banta ban thit drugs la batha yo teu beriu ban pha wan shim na ka te ki jaka ba layo ban kam yo kumtahi marsin poi wei hadin jong wei kila yo ban kam bat ha ka ba khadu layo ban kam hadu saungot. Oh, to. Yang mana baru syak kan ya. Hani apa dukan jeki ya dan Susu. dukan jeki ne. Hai, Dukan jeki. kan jeki. Ada kelima tiga ekor ke ML05. Kendai saw lai ke ekor. Dai sao lai. Kendai saw lai ML05 ke Babulu. To. Itu. Kam hadin pat hadin ba ki bor pulit kila pendep be ki kamram jong ki bantes lau de shishan emu drugs bat le ye kebudon kambaro lara no eki sya ka nong po police station na ka banta ka jing tokit ka babania na kaliang jong rang ba dong jong ka dong downgate bat ki nong yalam jong ka seng samla kila penpau ye ka jing sokhya halor ka jing jele jong drugs hapo ka dong ka than. Aku murah badong joko damben dengan berpau dengan por susi maka tak por ngur ngalatia ya pun ingat na dong joko damben betul aku kadang juni ngelayu kem body drugs dengan mana body yang wan suah dengan dah ngelawan ang ni bat ngalap ang dew ni we ban basa apa damben ke jungi beri persa ngom mede mano ngom ngade persa jong bapli lilat tu suah dengan dapat yo ngai tu ni kadang mereka ngerti bulung kita mereka ngalayo sengawi baru sekata tambah long 4 lap mereka dengan por nak lawan kalau ibat kedah pautin dulden ladung drugs sentuh bat nandakta pan layalang baru kai bro kelaya dom kelaya sat baru kai wi kena tambah yang mendem tak ti hane kapor bakat ngin sat don nalor jungi karang don ka ain ka ban sapej kalian dengan police department ba kasale ka ban kam dan namta lam dang don segiwe pat ndang kapor badang udang fun don ki bafun yu pan kidang don berkuat drugs pan tingi ailat yu bo kren dangi penhe kasan ni lapan yu menau de perlok di ruby kena di pali nangta don we sa belum melakdai nangta pat long kasinong try ju de na po arfomer don so we na po mau tunum pa boban wan nangta pa wara daga iko tingi penhar nangta don ka kanthero po kali katia apa kali ke papang ni ke babu ai ni mengulap ai mata kampor pa ujar pa kali hap ka biar pa kali utaru pan ke drugs sama ngip pan he ka san nang ta ya keren lawan nang ta pan lawan poi lahir pa kali lawan don lang nen wan kali yang police department kile ke badung kam dengar asokia aku muram badong bagi ni por ke baja sija pa kadong ni jungi kedap bagi subsidi kraw kitang pun ki berkong ki jinja Nrei nglaya sungai nrei baros kata ane kasin kapan kong bang yo ban kem yo ne drugs ni kwa budin rat ni kong ne kapor ba kum kan ne jingja ba wanja pa kadong jungi kham tam pengop ye ki kun ki badok kun ki barangli nrei haying kimdon kajawan bam nrei kimdon khaw nrei ka drugs kimla bakin palai ka drugs tingi sem jing ya ne kapor dem ga jing trelang bagi seng balang akadong iseng samla kiseng lokmi bat ngakum guram badong bapai bakmi ya syong sop san ka khut ka suba bat aka imlang salang hane kadong aro kadap ka jing sopia ka bakraw ka kapor bat taro nakali ang pulis department lawan pay kam ka iba de bende ila IT police department pay ba habay day pa matakas ngi
mentaka sengiru barakha itip mengira ke kena sengi lakyot ke Republic Day Henry kalong ke jengja ke basmusi hakadong bat kamtam lang ba jong new drugs ula jelai shisha hane po ribhoi ke jongi Henry kini jing jelai jong new drugs hane po ka snong ka thau jongi umdei re tang ki bri snong ki jongi ki bri snong ki dei tang ki bri ki wan sa wai tang si benai arbanai ki penjot ki pen pra ya ke jinglong ya ki samla ki penjot ya kalong yeng kalong sem lang ba ka jing kerni jong new drugs ki poi syakatu syakathim syak penyap briuru kata kampat juja Henry ni don ni i jengai ba ni don ni kata ka jingma ka ba ni kum ki samla ni don ni ka jing bat habaya dei bat mata ka sengi ngai ku blai shai ni ki tim ki sang samla jongi ki member jongi ki badon lang ki la up mit la bat sengi ki la persang ban le teknik da kum tu kum ne Henry kila yo bat mata ka sengi te kani ka jing yo bat ka jongi ka long ruhi de bayasha ni yo ban try way nungkong adi nang tak ya phone way nungkong tu bangi bat nungkong buang hanaba udai tong ubadi ubala kerni nane ubala edek Henry udai pat udai ubri ubadi bakhayi kila ya phone you way kumbai la batai rang badong mene bai ong ba la phone you way hadin sawan biang you way te kalong ka jingkhia ka bakrau ingi kum kisamla te nga karpat jur ya ka sarkar kamtam ya police department bakin shimkhia habai dei bat kane amban sipun kun na kandon ki jing kraw nakal yang jung kiru ki de ban budin mde ban sujam ni teng ki poisa thanat ki la nyo ho ngatip kandon ki presiden ki prepare habai dei ban community drugs kam dei ki basuk ngatip iki officer ki tan kam di ki badon rang ki SI ki inspector di ki constable dan di ki UD bat kim ki de ki ban don training bat ki de ban budin ye gitu ki nong di bat ki badi kamtam pitla ki de ban kamtam ka cellphone jongki ki diban don halis ya gitu ki beri ki badi bat ki bamdi bat kamtam ki ban kontak ba gitu ki badi ki diban don halis ki diban follow up ya katu ki diban don ka tim jongki ba khnang ba maki kina bat rengkat ke jingrap jongi ki kena snong ki kena samla tum ki samla ngakwa ban ai ka message kamtam ki badon man na ki snong ki thau ki badon ki sang samla snong ki sang long kumi ba da phiyo ban kam kini ki jai beri umdei pinde song shit Henry pide ban budin ban perthu nang ta pade ba pide ban nya don ka kontak kamtam be phi ki media ki baju don nak por ki baju arab nak por ba mangi di ban pha shapi ban nang ta pade ya ki police department ru ngi de ban ka police department ru ka de ban le tenge ba ka de ban budin kamtam ya ki kiles paro ka badan untuk kontak number ki baju yo kem nak por ki de ban budin nak por tang kata hi ke message kwa ban ai nak kalian keseng samla daung kit